Presiden Volodymyr Zelensky ke Ukraine hennex ngi ulakhat ban penlong da ke jing Ukraine ke badan jingmut bat ke Moscow. Kata da ke ba onglem kumta ke Russia kan shimpor ki babon pateng ban khlipat na ke jingdo ling ba kani katma. U Zelensky ulong ba ke Ukraine barabor kala terwai ki lat jing Ukraine yesok bat ke wat ru ban penlong da ke jing Ukraine ke badan jingmut bat ke jing khot halor ke jing yesok bat ki kam shong shnong klem da pen slem sho. Ngakwa ba barok kin yo sngo yang aminta kham tam ke Moscow ke por kala de ban penlong ke jing kendo kala de ke por ban Ukraine. Ulong ha ke jing kren ling ba ke video hne ke sngi. Kapor kala de ban pentre kam miki kindon an jong ke perthei ke bakhang lat halor ke jing thombor pirsha ke wei pat kari bat ban pinno ya ka hok na ke benta ke Ukraine lem kumta ke jingdo jong ka Russia kan long ke bishir khei bat ke bam shimpor da ki bon pateng ban khliu pat ong Zelensky ke Russia bat ke Ukraine klai beteng ban pinlong ya ke ni ke jing Ukraine nadu kini kita yo bladap klem keno ke jing seiso hakaway pat ke benta new president ke Ukraine ula ong bekshipai ke Russia kila khanglat hakabaya day bat ki kam ai jing erap shapo ki sorpa ki belangat hak jing sha thombor kani kade ka kam boitpo ka kam pentrem thma bishir khei bat ki day ban juba phalor kani ula ong sho u Zelensky ula ong ru ba hadu menta kim pat syam la yo jing tip bah ka no kat nungut ki briu kila yap hadien ke jing sha therbom jong ka wi ka hall cinema ka besong ri da palat 6000 ngut ki riu pat ba kata kin thup ye ki kin thei khna ka blaja ha ka ni kisngi balang balala hadu menta ula ong bala yo ban pelat im ye kumba shi spa lai phongut na ka ni ka jaka